ai ngàn ba ya kik ti jong pi nga skills kun shisha ba pik ta ya na ngam tip shu ya ka kret kap ja ngam tip shu jaru ayusha ban ya nga shisha pinang can tru jing it ben den ya la to ten den da shisha pi dai us yem ka hi ma jong a hi wan bak san shan len ta ha jing em jong a pi long un nai khat sao sin ya nga la hut kam sin kat de ka sha dem ha ba pi wan man kdu ya na kam sin jong nga la hut kam sin kat de ka sha dem ha ba pi wan man kdu ya na kam sin jong nga tu bat kik ti da ka jing i ka cha ba pi ya lam nan nga be pins no ya chi ye ba shisha ka ba mi ya pel na pi ha ma nga skun shisha ba pik ta ya na ngam tip shu ya ka kret kap ja ngam tip shu jaru ayusha ban ya nga shisha pinang can tru jing it ben